Halo. Para lok baik ngai ko bele pi iwe pe we. Hakane ka por ka bamanta ya baro ya ka kun. Ya ki kun jong ka bri unyo trap. Te para lok baik ngawan ra pi ka we ka topik. Bat ka we ka agenda hakane ka por ka bamanta. Kata kalong syapang usam borlang renja. Ni iba kadai ka sap jong usam borlang renja kadai ka sap ka ai special uble. Kadai ka sap ka ju ka ai special uble. Tang naga daw naga plawing jong ipoi wat syabar gariru. Klur lekai ke Argentina. Hadu bulabu hapo Instagram jongu. Kibabun kiwei ki briu na keleng gari jong ka pertei. Ki ai support ki ai mensim ya une usambor lang renja nomor udon sya kataga special gift kabau blei ulai na benta jongu kano ngis ngau sarong badon kum kini ki briu kano ngis ngau sarong badang don susu kum kini ki kunrit ki baslur bat ki badon sya kataga sap kerpang kabal ai benta da ublei. Kari kasi jungi kamdei kari kabastadin. Kari kasi jungi kamdei kari kabaduktam. Kari kasi jungi kamdei kababit. Kari kasi jungi kadei kabalanang kabalastad kabalatip kalbayam kabalakerku la utrai nang bu nang tau la sud la sorya ka baka longsha kata kari kabalakerku ya ka hadu kata-kata. Ngas ngausi banong hakane kapor ka bamenta. Kat ke Sorkar Meghalaya jengi kababat hakabor kam nom kerne ye na benta ini hebret bapli. I ino kun suet ya ino ki ino pana kile mena pana ya ini isambor lang renja ibn kasap kerpang hakajing sisya kat ke Sorkar kalau dai ban pun slur kat ke Sorkar kalau dai ban ai jingrap hajing sisya kat ke Sorkar kalau dai ban pli special kilat kilenti nama tajung wa jing sisya sekali ran pi kari kasi jingi kadai gari tip briu tip blay ngangas ngau nganga kampersya pi bagadi gari kasi jingi gari tip briu tip blay ngau pi dai benga benya lah kajak bener ondre kadai kata kadai jing sisya balik ngamut bengkar jing sisya ki badan naga bor mentadei kinang tang ya kaban tau pisa kat agi kam ki jingarap na benta kiwe ki badan sap ki badan nam kam don ye ya kaban keren kam don ye ya kaban ong kale kumamatla kayo Henry ka matla kadon kiskor Henry ka kelut namar kata kadau dei degani kadau baka jaj menriu khasi jingi kadang yer hajaka bakan QM kadang yer nakli hadu try kata ka jing sisya haka jing sisya lada kum ki wei ki rindai lada don kum uni hebret ubadon sya kata kasap kerpang kabal ayu blei kum ki wei ki ri ngong ipi ka uladai kila biang tip top na dong sadong haka jing sisya kata jing sisya habang ipai hakiliang barok kani ka Sorkar menta kampet kam kami syai kita ibadan sap dan talen kat ka Sorkar ak jisya kala dei ban IT kalat kalenti ban pli kerpang na mentau jung nu hebret balai kaino kunsuet you to compare ye watla kata ngangai skam bau neu kena unyo kamet kabasat kabaklan unyo kajabing kabapro unyo sisya kumba udon kasap kumba blei ula penkup kerpang ya ngeskam ba la ya kaban trei ban kata ya kaban le
nang pen isu bat unang le bhaju syu ni kermen skam bau ne uanra wat ia kari khasi ka jongi ondaul uneu khuna uloyo banle sabar hagajing sha lada ka sarkar kan le bha mano bayo nam hato ka sarkar kami nam hato kari khasi jingi kami nam pi ta ga dei ga kar komlang mangi ki khasi jingi nga jing sha habangai i yo u breu u badang dei ban kiu ngatan kata ka dei jing sha ondangal iu bula poi kam sirong han ngatan pen yar yo ngan kerdem ngan yu nakli kata ka dei jinglong jongi bale hadu kan ne kawan ja pi hapo ka ri kasi jingi jing sha baro u bleu la kerkhu ya ka ula pen biang ya ka hak jingi i ka jonga ka ri kasi jingi la desha kum kata ka ri kanan ka badap da kadut pat ka ngap kum ngak tin ka jongblei kata ka dei sha la liusha da ki wei da ki ar da liusha da manor mano pi kat kum kapor ka bamenta ngingim sikanshu bansyong hala ka snong ka tau ngim sikanshu bansyong hala gari namar la buntang dagi mender henry lada ki mender ki don kasap ki dengan talan wood la biang tip top nang snong dan kami yesu onda don kisap ki talan jeng ki riu kasi jengi hato kat nangut ki bekiu ki nong ruai kasi jengi kat nangut ki bekiu ki puron ki aktor ki aktres hapo geri kasi jengi kat nangut ki bekiu ki nong ruai hapo geri kasi jengi kat kane geri ki bal apau ki badon sap ki badon la ka jong ka sap ki badon la ka jong ganam kim nom po ki kutang hapo ri kasi namar balai om don kata kalat ban kentiu don tang kalat ban penrem nani ban peniar om don kalat ban kentiu tai ngasuk kata apo ke musim ke jonga habangi pet kat dia mata ngius kum don bokro ban imba ke negeri ke jongi haji syak ke negeri ke belabiang tip top teh ni ngim san syu mentang ong ipi dangile kino ikamro seso dangile kano ka badairo kalaj beng marbalei lasya sensar donbor hangni hapo rijungi om don syu tang na kadau baki don na kabor kim nom perkat syu na banta jungi beduk besuk kata ka digi sisa ladaki perkat ubaduk ngam nom ngej ba unduk saang tu lara don kum kata ka bakentiu na banta ginong rep om don erem kikloi banlek sim nabar kikloi ban yarap habar henry kat ya kari kasi jengi pat ki ina konsuet kataru gede gi kasi de tai jing sha sul ran ke banong sul ran bansa hakani gari kasi jengi namar ba kadai gari kaba penyiar dor ya kijat bandreu jengi baleng ong kumta sibun ki breu ki don ka sap sibun ki breu ki don ka talen sibun ki breu ki don lagi jong ke sap ki talen balei te kim ki u aktor kasi jengi da pau kat ba pau ka film ga jenguru unang long tang unong belas ni ulong tang u driver taksi unang long tang unong otdo unang long tang unong belas ni ngong ipi kanong ruai ru komju utub la ruspa jing kemai na hoj ula ruspa hi marbalei kam don ka platform ka ban pli na benta jongki khasi jongki aktor lani ki aktres lani kino ki breu ki don ka stop ki don ka talent la don kum ka tandai kari kasi ji kala ruspa la don corruption namar kata kadau ni kami ol er kniat badon ka voice of the people party dei tangkane ka seng ngatip ba dei tangkane ka seng kabala ban yalam na bantau duk suk kabala ban yalam na mata ki aktor ki aktris ki bal na banta ka khai ka pateng na banta ka kambala ka kamsi like na kamta om don syu ngipi to don bok
baka VP kan yo mansyar hagabor bat kini ki baro on sarat dingkong lot ustad unam la ban sya habadon ustad hapo upra la ban sya habadon ustad hapo jung pra pi ime ipe yang tu kau em ustad usu her automatically kata kada jing sya ngingi scam wat akan ni MP election ngingi scam ba i doktor di arsengkon in job suk haba job mai kadai ka jing job jong ka jaj benriu ka jongi namar mata kad ya mata ya ka jaj benriu jongi la lusha da manor mano da klong da manor mano kaspa na meklia ka poi sabar ngongi pi kata kadai jing cisha te parlok ka kun ko kun kabri nyo terap nyo skum dongin dua ya blei dongin kerpat na blei bangin kela ka bamut bangin long kita gi basnya ulam bangin long kita gi bakentiu yala kasap kapong ka bangi ngidan kumba blei ulapan kup borengi te tanggine gi kitin ki bakniat ki jonga hakan ka por gumta ngangi scam ba isambor lang renja in poi shautong namar ba kumba blei ula ai kasap katalen tingang scam ba lengba ka video ka ba nganga karna ka por ka bamta nga ai kitbok kiryang ya isambor lang rentat yang ba in yo ka met ka baca baklan ba in nang yo sya kata ka mensim ka ba nang rem ka ba nang pentibit syu ha ketika sap ka phong ka ba udon ngapek ya ka tu ka video ka ba pelaj da himen jengi ni ka kum snow panggas kum kur kum kembol ni ka kum pang ne ka kum pada nut de toh nangi scam ba pidana prank kamet ka basai baklan nangi scam ba blay un IP kamet ka basai baklan don bok dang kiu sakmat dang yai saprang wat lah prank ki babun napo mekalia jingi kimnom kersannya pi henry ki betang kato kenengut henry ngi scam baling ba daga jingduai jongki babun ki balang scam apin kiu nang ne sakmat tetoh tangkat ni video junga kana por kudu sebut